Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Te ha kane ka video mynta ngan ai ïa ki ba dei jong ka UB Constable, top 20 UB Constable jong Khasi Jaiñtia mo. Te shuwa ban poi kata, batai shuwa ïa ka number of post. Te katkum ka number of post, ka UR ka don 108, Khasi Jaiñtia don 288 tylli ki post. Te ka mut ba ki ban poi personal interview, ki ban rung UR kin long 162, te lada don ba ïa kajuh marks ka mut kin poi la kumno kumno 200, 200 tam. Ha Khasi Jaiñtia 432, lada don ba ïa kajuh marks kin poi sha ka 500, lane duna ïa ka 500. Te hangne mut kheiñ lang bad kynthei bad shynrang mo. Hangne ka Khasi Jaiñtia ka mut ba ki kynthei kin rung kumba 28.8, katkum ka post mo, 10%. The rest kin ïakhun bad shynrang. Lada ki don kynthei kiba rung beit ha kham sha jrong, mut kito kiba kham shapoh kin ïakhun noh bad ki shynrang, la dap ïa kata ka 28 lane 29 post. Te ha kane ka UR ruh kin rung beit ki kynthei kumba 10 ngut lane 11 ngut, kin rung beit kata ka 10% reserve jong ki. Te ngin ïa peit ïa ki kyrteng mynta, ngan nang ai shuwa tang 20 tylli, la pyrshang hi ban pynkloi katba lah. Te ngin ïa peit ïa ki kyrteng, ba nyngkong, Julius Shadap, i ïoh ïa ka total kaba long 360. Peit mo, kine ki top 20 kine kiba ai mynta kine te la thikna beit ban ïoh ïa ka kam. Wat la dang pat dep interview ruh, hynrei la thikna beit ban ïoh ïa ka kam, namar ba ka marks interview ka dei sa tang 50 mark. Te kine mut ba ïa kito kiba hapoh duh ki la dep tam lypa, la thikna hi ba kin tam beit ïa ka 30, 40 mark. Te la thikna beit ba kin ïoh sa tang lada ki pep ïa ka personal interview, sa tang katai. Hynrei lada ki leit, ki la thikna beit ban ïoh. Namar interview kin ïoh mark sa 10, 20 kin ïoh beit naduh kano kano ruh. Te Julius Shadap 360, Yuki Dkhar 354, Wanphaibiang Dkhar 354, Kerlut Shylla 348, Loving Star Lyngkhoi 346, Riudon Sapswer 344, Rangkynsai Lyngdoh 344, Suni Langstang 344, Noel Pynshngaiñlang Lyngdoh Mawlong 344, Skemborlang Rimiat 342, Bayoh Kynti Syiem 340, ine i dei kynthei ba nyngkong, la dep thoh mo F1 mut kynthei ba nyngkong. Shining Star Mukti 340, Ambrosius Kharmandai 338, Risalanmi Sumer 338, Nika Emi Dkhar 338, ine ruh kynthei kaba ar. Hame Phawa 338, Michael Mawrie 336, Pyndap Lamare 336, ine kynthei ba lai. Daniel Kison Bamon 336, Yaisha Dkhar 336. Bad kine ruh ki dei ki highest mark de kine hi mo. Ba UR kine hi ki highest mark. Khasi Jaiñtia ruh kine hi ki highest mark. Te kin don biang sha Garo, Garo la ka jong, kim pat kheiñ re. Te lada ki don ki rung Khasi Jaiñtia na kine ki ban rung UR mut ba kin ïoh rung beit. Te ban peit UR ka kham jynjar, te ngan ym peit hi re, ngan pyndep shuwa baroh. Katba ngan dep, katba ym pynpat mih ka result, te ngan sa pynmih da kawei, lada lap mih ka result mut hangta hi la tip ba kino ki ban hap UR, kino ki ban ym hap UR. Te tang kane hi, khublei shibun.